Sing Hanu Tribute Council hak arpo artarik nailar arja arpo lai kala IT da kador khas u Director General of Police u Dr. L.R. Bishnoi bandawa bakatanat pulit kadeban ajinya da ki ba basa khapur bar ka Assam khamtam hadin bakila sha barngam kaseng kala dawaru no UDGP ban ajinya da ki nongshong shnong basa ha khaput bat ki we kiri ha kador khas kaseng kala dawaru baki deban pentikna yakrukom trekam katanat talasi brio ki bawan rung nabar syakani gajala kumjuk ke HYC hapo kajingalam u Presiden uba Robert Jun Kharjaren kala dawa bante ya kajinya trelang bat gi borshnong bante lakam mi kinong di drok bat ya kajing kharoi u drok uba penjot thiawi ki samla Kumang ong pi ha kabudi bat ka security ha ka po border area na kaliang ju ong ba na kaliang ka police department wat lada ka duna ki staff na beli kini recruit mata kidang don under training kenri wat la ka taru u na kaliang ju ong ba lada ka situation ka arise ki haban sim ka kum priority basis di ula penting perlu yangi ba kami kaliang mata kala de pentrikam ya kini ki BOP ki bobon ki infrastruktur kidang duna uang hari kini ki BOP hak itu kinyo patli ki jaka ala lanang ya chakmat ban pentrikam di uang susu bala da kadon kam unsa strengthen ya kani ka ya ka manpower hak ini ki assisting BOP lan ki assisting OP ro dikata kadi ke ba ula assurance ni bat ula dong hiru ba nakaliang jongka police department kat balai kan yale banwan ra ya jing subat apil ru yang iba idi ban apil ya baro kinong sunong ha ki border area ba ka jing suk ka di banwan na po namo nginum la ban su impose ya ka jing suk ro di di ong bang don kam ban su tu ek bru jongi no blai ni kwa ba ki bru lo da khamtam ki khasi panat ki jongi ki ba kwa ban don po maklia kim dei ban sha ngat hakano bono ka jing sha berngem dan ne ka jing sha lani hakano kuno ke jing sha ong ba lada phi le chapo makhlia confess ya consequent tekum kata da na kalian kaseng ni kwa bano ni kwa betisnong kasi pana tu jongi ki bomon bandan ko makhlia idi ban sa ba ni bat kinu ki bor jong kinu ki way ki jala ki ba persyang ban pentud ya ta na kalian kaseng dalile ru am nginam ailat ki ngila da bongru bakadi bendon kan ni ka surprise checking mo nakapor kanang ba enla ben game ye kini ki brew ki ba wanra kini ki drop sa ka jala ka ni na kaliang udiji ulayat hu ba ka mekhle police ha kini ki sinem tam kalala ban break ye record jong sanpo tuli ki sinem ha ka bedai bat ka jingyo game ye ki drop okay ulai tu ba kilaya chakmat hakaban don ketuka preventive measure lani kata ka jing don kam le se ban kem no lupa ye ki breu ki bala kerni hakane ka jing didrop nakaba don ketuka advisory board kan longkum ka preventive measure ya kaba hap ban kem namar ba kilal kerni hakane ka jing didrop kum kita ulai tu batu la pentip ruhangi ba kumba ka long mata ka anti narcotic cell jongka police department ka long shimkia ba ele kam but la ongru ani bala na niyo kinu ki information mi de bane trilang but police but kadon kam ka jingker pat na kle sengru ba kam de bo drops ni don kam bane tali kum ka jala away so no bling inum la bane ai la ki jong so no bling kani gedi ma ka ban ta ya borok ilong sen jika pil jongi ka sengru kalong ba ka de bo drops ni de bane trilang but social welfare department ni de bane trilang but education department ban pentu ya ki samla ki jongi but kum ju hak bedi bat ka jing kem ye kini ki bawan le business ya une umar jing sni don kam ban trilang bat ki raba snong don kam ban trilang bat bor kulit khang bangin la ban bat khong ya kini jing sni ko balasar ka celah naka liang jong ka seng mentah sni lawan kendu ya Director General of Police jong ka Sarkar Jela akabangi layo ban submit iki jingtho jongi pak akan ni ka jingtho ba jongi la ya keren halor lai tili kamat ka ban kong ka bangi la ya keren kalong hakabadi bat ka songsuk songsngan jongki bru jongi hapo border area kumba hitip kalong ba ka ki arteli ki sarkar jala mata ka ngkhlia ba sam kidon hapdeng jong ka jinga penbit pot but hak ni ka jing ya penbit pot kidon katau ka ni ki mat la ni kita ki principle ya ki ba ki la ya shim
da artli ki jala ban ya chakmat hakane jing penbet put bat kawai na ki mat ki ba ki lashim kolong ba kin sngap ya ka mon like lut ki jong pet ba la ni kata ka people wills mo kabomut ba kini ki nong song sinong ki mon ban le chakano ko jala ti ka hot ki don ko ki principle ri ka wai na kini principle ka dei ka ne ka people's will ti kumba pio i ha kini ki sngi kalong ba kaladon ka jingkeren jong ka wei na ki seng bahalang na po karbi ka baong ba lada dei ba ki sinong khasi panar ki jongi lani kino ki sinong ki badan hapo border area ki rai ban le chapo ki rai ban le chapo makhlia kala ban mi ka jing ya kenrum kenram kumba jiah manipur tikani kalong ka ke ba naklia ka seng ni namla ban pedang kalong ka statement ya ka ba ngihap ban pendem ya kan statement no beli kani ka statement kalau along ka ba kiberngem ya kibreu ban syong ju bor asam kani ka jing persang ka desperate attempt jong kini ki kan hun ya ka ban penbor ya kibreu ban ne ju bor asam lane ban rai ban dan asam ban ya kum kani da nakaliang jong paseng dalili em nyom nom la ban pedeng ki kum ta nakaliang paseng ni la dawa na u diji jongka mekhlia ba udi ban sim kia ban pentikina ba kan don ka jingyada ya kibreu ki jongi ki basa bodor ere now belai klem nga jingyada bu pura kini kibreu ki la ban sha berngem ki la ban sha penting da kumni da kumtai bat ngenum tip ke ga ba kin rai ha kasni ba ki rejang komti ki rai ti kumta ngila impress ya u diji ba udi ban sim kia ban pentikina ba kan don ka songsuk songsngan ha bodor ere kanom dei ban don kanu kakan hun ke ban berngem bersit ke ban bor ya kibreu ki jongi bat mikwa ba kibreu ki jongi kin jit da kamon lai lut ti haju ko poru nilai jumut ba khnang ba kata ka songsuk sngan ha border area kan wan ya kitu phi kumba phi tip kolong ba kamekhlia ka don la hajong ka directorate of infiltration ka jing thmu jong kan ni ka directorate of infiltration kolong ban yada ya ka jing ru phlep jong ki poiwir na ki bar jala bat kunju na ki bar jong dari india beling ong ki bar jala na beli ki bud ki poiwir bari ki penon kam ye ki jala kum ka sam ban prongkli syaka jalan ya ti nakapor sakapor ni yo iba ki poiwir ki poi ha ki sinong thau da ki boss da ki truck da ki kali nakaliang jong paseng ni habban suya be thong ki nakawai ki por sa ki por tang hai kini ki singiru ki unit ki sarkil jongi ya ban bat ki ndala bat ki dala pan ki kot slakim don apa deng jong kiru ki bala bala hai ki caka bala ki boke roket dala le pan tak pot ban pensya ba ki ding inung dia ro kim ti ka la pen sungsi yang ni no beli kabang ila don ni ta ka directorate of infiltration ni kwa ba kin trikam ti hakabri ba kani ula petip yang ni ba hoj kumba kalong menta nak liang jong ka police department kida don kumba khat khandai teli ki infiltration check git hakaling jong ka mekhlia but ki ula pan pau ba kam degi ba ka degi jing ki sha ba ka don ka jing duna ha ki staff shortage of staff ha liang bat kaman power ban penbit penbiang ya kani ti ula ong hangi ba unsa revisit ya kani ka kam bat u kwa ya ban pentikna ba kat bala kini ki poiwir kinom yo la than ban rung ha ka jala ka jung ule thuru yang ni statistik bah kini ki por kala don ka pushback kala don ka arrest bat kala don ru ka prosecution ki bobon ki Bangladeshi national ki bala rung tu ha ka jala ka jung ka benta ka ba khadu du ba nilai ya keren bade plu jumut bodu diji kalong ba kumba POE menta ka jingpoi jong ki drug support mekhlia ka jing syakem ki ka jor bat ladang ipet ya ka statistik ru kat kumba penmi da ki board jong sarkar mekhlia yu iba ki breu I kumba kan ami ki sngi hamtam ki khun samla ki lanang ngop ha u drugs bat ka ni ki daw ke bang yemla ban len kalong ba kumba ngitip hapo mekhlia hadum tam don ka national drugs mulai no penjal se ba ki thung chani ka to kan
tian rei ke bubu ni kan drugs kawan na sabar jong kiri bat na sabar jong ke jalan ke kumta na kalian jong seng ni la ajumut ya ka sarkar makhlia khamta mu du ji ni ong ba ladang ilala ban check ya kan ka supply jong udrok na sabar jong ka jala bat na sabar jong kari le se kan ka jing ya kun je jing ya ksaj jong ka jala ke jongi persya ya udrok ane ta ka war on drok kan duna lani kan sukses na ublay kiyo drok na nabat mono benwan ra kini di barsela kiwan ki hawan ki kali ki hawan ki tikum tang ya ong ba kadi bendon ka proper mechanism ka proper policy ya kan di ben reduce ya kan di ka drug supply